Ngan pule na ka ktien ka jong U Blei, ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 6 bad ba 7. Ktien kiba ong kumne. Wat khuslai ïa kiei kiei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ka dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Ngan pule sa na ki Salm, ka nambar kaba 118, ka dkhot kaba 8 bad 9. Ktien kiba ong. Lah kaba ngeit ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha u briew. Lah kaba ngeit ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha kiba khraw tri.